Tongai ngu ublay ne kapor ka bangayo ban beteng biang ban sam ya ketin ke zoblay pedeng jongfi. Ban ngai kublay fi baro ke basngap ene ke ketin ke zoblay ban ngapdeng smo baro ya ke balong ka sin ke baningkong pi sngap leng ban ke channel. Ublain kerku fi ublain kerku kumjo ya ke ying ke sem ke jongfi baro. Hani kapor ngakwa ban hikai ne ke ketin ke zoblay kum ke jingpen ken mau yang ilang baro. Ngapen song rim ene ke jingkren ke naga ketin ke zoblay naga shiti baningkong sekin nong koren kala nong ka bakhatlai ka dekhot ka basau ka ketin ke zoblay ka ongkum ni ka jing ie kam ju pihun lani ka jing ie kam don haka ya ka jing bishni kani ka ketin pihun ka blatho hani ka ketin ke zoblay katkum ka jing mut ten rai jong kani ka ketin ka bamun kata ka jing penkhi lani kata ka jing thnam ka badon hapo ka balalong persya ya kita ki bangam sngotenan lani kata ka jing bomsuk ban yo i baki wei ki kiu kata ka jinglong ka bangam kwa baki wei kin manbha baki wei kin kiu baki wei kin khamla ban yanga kata ka de ka jing pihun tongin yet yeladi ka de ka jinglong ka ba pihun ka don em hapo jingi kata ka bangim sngotenat baki wei kin khamla ban yangi kata ka jing bom sngotenat baki wei kin kham kiu kin kamyo jingero banyangi kata kadeka jinglong ka bami na kadeka jing pihun ka bayo jaka haga doknun ka jong ubriu pitip na em baka jing pihun ka bam yo ubriu ya ki jinglong ki bahapo jong u ka jing pihun ka don ka boro ban penyaklat wat shipara ka jing pihun ka don ka bor ban penjot penprawat e ka balang balik ki balang ki jot ki prani ka singi ka daw kalong baka rum ka jing pihon ha peding jong ki baya trailang ha po jong ka balang ka bible ka ongkum ni haga kitab proverb kalanong ka ba ar phunyew ka khot ka basaw u ei ubala ban yeng ha khamat jong ka jing pihon u ei ubala ban yeng ha khamat jong ka jing pihon kata ka de ka jing maham jong ka ktin ka jong ublai tongin ye pet na ka nuksa ha ka bible ki don ki briew ha ka bible ki baka ni ka jing pihon ka yo jaka ha ka donut ka jong ki but kumno baka ni ka jing pihon ka shat kelas non ye ka jing em jongki ka penyaklat ye ka jing adai ka jongki dong ni pait nuksa na ka kitab beningkong Samuel kalenong ka bakhat pra ka dekhot ka bandriu ter ha ka ne ka kalenong ka yathu kumno ba usol u bishni ya u David hadien ba u David ula job ya u Golian uneus im Saul upen pau ya ka jing ye ka jing u ya u Devon banu sol ula ai ya ka khun ka jing u bakan long ka tanga ka jing u Devon sol upen i ba u ye ya u Devon Henry on la tho ya ka jing ye ka jing u sol ya u Devon ka dei pen ban ka jing ye ka ba jindong ka don ka por ha ka bakini baro arngun usol baru David kidang ya kai ha kata ka janmen ha ka bakini ki kan take ki wan shaka ka jaka jadi ki kentai ki ya perta ya ka jing perta ki ong kumni ki ong ba usol upniap ya ki hajar te u David ya ki pau hajar kata ka jing perta ka jongki ka ba ka jing ro kala khambon ya u David ka kham duna ya usol anu usol ule sngo ya ka jing perta ula bitar haladi bar ula sngosi namar ka jing ro kala khambon ya u David usol ong how David kila ya ai shipau hajar kat bayanga ki ai tang ki hajar usol wong sa ayupat kidang udang yo sa satang ka khet jong usim hi kata ka de ka jing sosi kata ka de ka jing bitar ka bala rung hapo jong usol hadin bakila yaro yu David but nadu kani ka por ka jing pihoin ka jing bishni kala yo jaka ka donut ka jong usol ladu briew u jindong jing ye ka jing pihon ka dang yo jaka ka donut ka jing u kadi ka jing bishni ka bala yo rung hapo ka donut ka jing usol ka penkela na ka jing ye ka jing isi ka penyakhlat hapneng ka jing adai ka jongki nadu kani ka por usol ula bishni yo David but kata ka jing bishni ka ban hapo jing u ka pelong yu ba utmu ban peniap senon yu David kai ka bakut jing usol hadin ba u bishni yu Devon ka bible ka itu ba usol upeniap dalade yaladehi ka jing im jung usol ka jot hadin ba ka ni ka jing bishni ka rung hapo jo ka jing im jung usol
ngini pek nuksaro kumju haga kitab Esther haga ba udon uni u Haman ubalong unong shun jong ki jiu uba hau kadon ka jing bishni ya uni u Mordekai wei ki rangba jong ki jiu uniu Haman udon ni ka jing tmu ba peniap yo Mordekai bat hakawei kisngi uniu Haman utna ya ka daga ding pasi kabau hangta udon ka jing tmu ban peniap yo Mordekai Henry ka Bible ka yeto hagaba kut hi usiem ula pha ban peniap no yo Haman ha kata ka ding pasi kaba utmu ban peniap yo Mordekai ngi i u Haman hagaba kut ungat hi haladi hakata gading pasi tungni pek sakawai pat kanuksa sapang ki riu bishni ki badon haka kitab jong Daniel kini ki riu bishni ki ba bishni yo Daniel ki badon ni ka jingtmu ban peniap yo Daniel hakrem jong ki sing Henry haka bakun ka Bible ka yito ba yakini ki riu bishni la thep yakihi hap krem jong ki sing haka ba hakrem jong ki sing la peniap kala ban yakihi kata gadi ka jingetho jong ka tin ka jong blai ha ka kitab Daniel kumno baus im ula thep kala ya gadi ka rubishni ha ka ni ka krem juki sing ha ka bau blai ula pelai im yu Daniel la krem juki sing ha ka bala thep kala ban ya kini ki rubishni hangni hapo jong ki krem ki sing ha ka ba kini ki yap ha kata ka jaka ka ba kimun ban riam yu Daniel ke ka jikai ka bangiyo nang ni ni ihang ni baka jingpihuin ka shat kala ya lade ka jingpihuin ka peniap penban ya ladehi ka bam ya ka jinglong jong briew ubadon ya ka jinglong ka bishni daga daw ngimde ban ai jaka ya ka jingbishni wat si pararu hagi digisngi ka don ka jinge bishni lada ka ni ka yo rung ka penlong yangi bangin telot ha ka bekenjaman sim ngin jot ka jingim namar ka shat kala ya lade ka ni ka jingbishni compare lada ki wei ki kamyo jingero maki la ki wei ki kamkiu maki ki kamla maki la da ki wei ki kamroi maki la da ublei u kampenan kambo ni ki nginam bishni ki ngin jin ban ko ngu e ka ktien ka jong blei ka ba ong kum ni ka jing ie kam ju bishni ka jing ie kam ju pihun tung ni pet na ka nuksa ka ba na ka Bible haga pila ban shem haga kitab Genesis haga baningkong u Abraham udon ni ka jingtmu ban jiet yang ni Eliezer u balakha ka ying ka jung uhi ban pelong kum ukhun jung u haga ba unlong ma u unong yo kenti ye ka jingdon jing em jung Abraham Henry on the kapor kala ya haba u blay u pendep ye ka jingkular ka jung u ban ai khon ni u Abraham haga ba u Abraham ula yo Isaac ukhun try jung u ban ai ka nong kenti ka jung u baro hau Isaac Ondo Elizar ula tip ya kane. U Elizar u klemdon ha u ya kata ka jing bishni ya Isaac. Penban u ya kemen lang ya kata ka jing temu ka jong Abraham. Ai jaka ya ka jing bishni. Unang ban sngongu lani ban ya kemen lang ya kata ka jing jiet ka jong Abraham. Toni tu ifi de kata ka jing tu kana ka bang yo snngong. Ka ba hakata ka balang ladon kata ka kong ka ba bishni ya la ka jong ka para bangeng. Kaba juyo benta ha kata ka balang ka baka kadon. Kani ka kong ka sedang ban bishni ya kata ka para bangai ka jongka. Bat kata ka jing bishni ka ba lapun hapo jongka. Ba lakam ya ro lakam ai program ya kata ka wei ka para bangai banya ka. Ka pelong ika bakan bishni kan pihon ya la ka jong ka para bangai. Suki-suki kani ka kong ka badon ni kata ka jing pihon hapo jongka. Kayo kempang no. Kadon haka kata ka jing shitom. Kabakat badan bi kisni kadang sitom kapersang ban lech ki doktor ban pa sumar Henry kim shem lalap jingpang ban hagani ka kong Henry kani ka kong kanang crow kanang pang kala khot iki briew ki jung blai ban ya duai ban maka kila ya duai ya ka Henry kamyo jing pen khia kamyo jing pelai na ka jing sitom hagawi kisni kani ka kong kala kumno kasdang ban duai ban yet iladi ka ka daw bakani ka kong ka sitom hagbakum ga tagapor sim ko jong blai upen sai hagani ka kong ka daw bakani ka jingpang ka yo jaka ka daw baro de namar baka bishni yala ka jong ka para bangen de namar baka punni ka jing bishni hapo jong ka yala ka jong ka para bangen de na ka daw wani ka kong ka sayo ini ka jingpang bargani ka kong gale kumno ka shim ka sinjam jong ka jing kala bamon
kalek ban panmap no ya kata kapara bangai ke jongka baka jubishni baro shikata ban haga bakut jong ni ka kong kayo ika jingpen khia kayo ika jingpen light na kata ka jing shitom haka met ka jongka kata ka diga jing ka jing bishni kumno ka kata ya ka jing im jong ubriu la ni ka briu ka penlong yu ubriu wat ba upang usitom ukro u utelot na ka jing lo mensiem la da ka ni ka jing bishni kayo jaka tonginem ai jaka ni ka jing bishni penbantungin penyeng ika jing iye ya kamat tongin jet ban iye ya baro compare la de ki wei ki kiu ki man ba ngin ai ngo be yo blai namar ba haka por ka chu ublai un sa kentiu yang i rukum chu ublai un sa ra yang i ublai un sa ker khu yang i ublai un sa penan burom me ka jing em jongi haka por ka jung ublai namar ka jing pen kentiu kamwan na ka diang na kamwan andre ka jing pen kentiu ka wan na utrai ong ka ktin ka jung ublai ka jing iye kam ju pi hoin tongin jet ban ai jaka ya ka jing e ka jung ublai ka don chungi tongin kan ther serut ya ka de ka jing bishni ya ka jing pi hoin ba kam dei ban yo jaka ha ka don chungi ublai un ka khui feeling ba ka jing snap ka jung fi ni ka tin ka jung ublai na ka menta ka buram ka jung ublai amen.